Blay P way pe way, yang subhai P saya kena amen faithful and true channel. Pada mentaka sengi saya sin pat saya kena retreat Sun Minute. Tika pang jung kena retreat kena sengi kalong baki riu ko kilong kinuk sahaba bah. Tingin sedang kena retreat hak sedang pa berkun aman sim bakui. Amen. Kerkat Bible mentaka sengi pengini puson kalong naka gospel ke Matius nong kepasan dekat ke bakan riu ke ba uji su loong to ai ba ke jing shai jong pi kanting shine hakmat ki briu ba kin dup yo I ya ki kam ba bahai jong pi ba kin dup pendan buram yo pa beneng jong pi to ngin ye tuai ko try to pen shai ya ke jing mut ba kat onot jonga pen kuit ya ke jing le ki jing kam ki jonga kajing pusan ulalong uparlok uba jan jong kibriu u missionary ubalalik wat ya kemen sim kibala syaino tam unong seng ubalakwa ya kakenhun kebanjit na kebanta kibarit kibaria u bishop uba lapli ya la kaying sa jong u ya baro bat unong tho ubala penle jingmut hakata kaban ai jingmen toy ya kibriu kini kilalong ki katu kani ki jing batai jong upop John Paul Baar bukhu chapang u Alphonsus Ligori unong seng jong ka seng reuniam redemptorist u Alphonsus ulaim hakaspas nem ke bakat pra ha Italy kajing kaladon ka wei ka jingjia ka balai tu syapang ka jing im jong u ulalong nak ying ka sem jong ki bakrau ki batri hai ki sngi ki jinglong khna jong u uladon bun ki nong trei saudong jong u ki ba pe bat pen biang ya ki jingdon kam jong u wei na kim rau trei jong u ubom padia baptisma ya uba labu nakabanta jung hakawe kesngi ula kerpat ba en pen baptis ya u haka jingai Katolik habala keli balai ula kwa ban kela Kristen ula jubab kanuksa jung ukunrat ba khna jonga kala shon ya jing sengau hanga naba kamla ban long bahkan niam ke penlong ya u ban im ke jing im ke bakun bat ke bahok bahkan long ke bakala nyar bau kena Alphonsus un singau tu ba ki jingle jong u ki ba man ke sngi ki long pen ban ki jing pen bena ya ke gospel jong Chris ha une ubriu kane ke bau Jisu u khmi lenti nangi to ai bagai jing shai jong pi kanting shine hakmat kibriu bakin dub yo I ya ki kam ba bha jong pi bakin pendan buram ya ukpa beneng jong pi Matthew san khan riu kiriu kui kilong ki nong yalam ki ba ka gospel kalong ka pedeng jong ki ha ka jing sisha ka jing kta ka ba bha kam don kam ban pendon kam ktien ka penlong ya kinong bud ki ba don benta ki ba ki mersim ki ba kemen bat kumta kilong ki ba seiso bun sin bun kiri khoi kilong kinuksa bat nong muna ba jarjar bat ki briu kloilan ki bud ya kerkom im jong ki u Jisu ula isi jur ya ka jinglong arsap u penrem jur ya ki parisi bat ula ong ru ki briu ki ong bat kimle Matius arpulai lai namar jong ka jing im arsap jong ki wat ha kini ki sngi ki briu saudong jongi ki kwa ban yo I yangi ba ngilong ki briu ki ba sisha
Kiba im kat kum ka jingkran jongi. Bat banya lam lenti. Ni don kam ya ki breu shenrang bat kentai. Ki leng dok bat ki pait rungai. Ki kena ki samla. Bat ki barang ba bat temen. Ki ban pen benar da ka jing slur ya ka gospel. Om da ki ketien jongki. Henrei kambun da ka jing im ka balong ka nuksa ya ki wei. Impun kut da ka ne ka jing keli ban puson ya lade. Ka ei ka ban penget ya ki breu ba ngalong nong buat jong ukris. Ka ei ka ban penget ya ki breu ba ngalong nong buat jong ukris. Impun kut da ka ne ka jing tuai. Ko try to yarap yang ban yalap ya ka ei ka ba nganget bat ban im ya ka ei ka ba ngayalap. To try un petin lenti ya pi long ba jong kane ka ketin ka jong u. Na ka Matius san kan riu. Ban im ya ka ei ka balong ban ai jing shai ban teng shine hakmat jong ki briu da ki kam ki babha. Bat pakita kin pendon buram ya ukpa om ya lati. Tu try ni rap yang iwei pa iwei. Ha kerteng pa berkun man sim bakuit. Amen.